ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Hagasngi baga khasi Students Union klepen long ke Jingthoh kan mau buram ye lingku sngiap pashispa prapukanda jung sim tira sing hamadan yoring have klepen yeng ye plakat baki poster kepadan ye Jingthoh ba compare ki baong Nongïalam Saiñ Hima Mynta kide ki ba lilam khendo ba bamsap ba isi jai ben riu ban pinjat mariang ba high level nang ta ki dan ru ki Jingthoh ki baong ILP examine MRSSA examine kat ban yo result laja ka jai ben riu khasi Kadan ru sa kowe ke Jingthoh ka baong kuyar mangkalya to da eat se ye ka jai ben ru am tang ban chi eat yalade